Trubor naga Snem jong Nongsan Hima. Ka Dorbar Shnong Loomsooïung Newhill Jowai kala Pynskhem Nongkitkam Thymmai na ka Bynta ka samoy trekam ka Snem kata arhajar apun rio arhajar apunyo ya ki dikhat Nongkitkam Thymmai la Pynskhem da u doloi ka ilaka Jowai uba puramon kinjing ha ka jingelang ka balalong hayeng Dorbar ha ka Shnong ha ka arbau trek kuno pra ki Nongkitkam ki kentub ya wahe Shnong uba evermore suchang assistant wahe Shnong uba Faisal war Nongbri Secretary u labor ki pasa u assistant secretary da u lambha gatpho ka treasurer ka kong rio ka war nongbri ki auditor ki long ka kong travel lingdo bat uba daimon mi po long bat u chairman u ristan wells dor la Pynskhem ru ya ki khat arwat ki executive body kentup saungut ki kenthe bat prangut ki shinrang uba puramon kinjing habakran ha ka jingelang ula kentu banlong ki nong shnong ki badan ka jingkit khle bat ru ban kershan ban aimen cm ki nong kit kam shnong namar ha ka kam treimon ngobha tangga jing aimen cm hi ka bakor do tampalat ban ya kaspa perthei ha ka bai debe kurukom sinchar shnong udaloi la kentu ya baro ki nong shnong bat ki nong kit kam shnong ban kiar na ki jing sngo ya pher niam ka jing yo bat jing do ki nong shong wai ni ki trayeng namar baro ki nong shong shnong ki don ka jo ka hok ban shakri nak Bynta ka bha ka met ka roi ka par jong ka snong ka thau uba puramon kinjing ula shimru ya ka kabu ban ai khuble advance Christmas bat usnam Thymmai basuk wakmen ya baro ki nong shong shnong ka ilaka Jowai Toh ini port kam ga JCC ada kasan section katra plus banyau ke section paule na penbena wa ever more suciang uman wa Shnong yang ke Dorbar Shnong Loomsooïung Newhill na Bynta sistem benti nando negasi toh siapa takti ai buram sebagai cikgu ini por ki nong diet ki wala diet pure betul ya gue betul ki wa PDA bi ya ka suggestion yang pi ya pan ba suggestion pan ni ya ka rai yang pi nang lek ta e por yang pi hai ni de ki wa astar wa Shnong to Fajar war nombri biang yo wa ar to de pi yo labor ki pasa wa manu general secretary biang da JP yo do lambha katpho man astan secretary biang da JP yo restaurant door man chairman biang da JP yo ka rio ka war nombri man ka finance secretary biang no da JP yo ka travel do auditor biang da JP yo diamond po long auditor biang no da JP yo custodian to ka second thai biang da JP yo public secretary to hope mivel har biang to bini to ki Nongkitkam yo man ki kle yong ka lai yo kam Shnong ki wada jet lang pi ya ki state member yo ki la oro yang kami kre kam Shnong ni ini ku em ha ku yo kre Snem to ki bentuk ya ka Iva Fiona Katfok Medellin Dhar Payadaka Khongla Vibhalang Pasa Vedina M Pakma U Aibok Rumnong Blooming Litan U Barpitoy U Early Born Lindo U Jerry M Pasa Mardenki Hadem U Chodora Pasa U Scofield Nombri Wa U Sunil Liting biang orang kita, Shnong mana kita? Kublai ya kita start yang Shnong yang pinggir pelai cuai dia kang, gua nang suggestion cuai kita tu gua kang berdoa, kapsuk awi lang cirupi, bahak bosin di ni kang ni gibru, tu lagi lagi bahatan.